I kane dei ka TV ba heh tam ha jingim ba ngam pat ju i mano mano ruh. Ym da donkam eh da remote, hynrei tang da ka voice command ruh ka long kane ka TV. First prize Thar, second prize Royal Enfield, third prize split AC. Ka TV ba 2 lak, ong dus ba kut, phin ïoh 86,900. Biang ha. 75 inch. Kane ba phin da peit cinema ruh la long kane beit. Sa, beit shong beit lei lei khan ma. Kiba poi kumba 24, 25,000, ba kin poi sha ka 16, 17,000 ïa. U magic remote don hangne. Phi lah ban leh ban pyndonkam ïa ka lei ïa u remote kum u mouse. Te dei ka sien kaba nyngkong ba nga lap ba ka washing machine ruh ka dei ba phi lah ban shu leh voice control, ba shu leh da ka voice. Washing machine ba shu pynmeh da ka phone ka dei kane. Less energy saving, less noise. So our customers, whoever takes products from here, we make it sure that it's delivered free of cost. Te mo phi lah ban pynpoi ruh sha ïing jong phi kajuh ka por, phi lah ban ïoh ruh ba ka Thar kawei. Ïoh snem ka Thar, kit snem ka TV sha ïing sa. Alright. Kane da ka biang ha. Kane da ka ïoh lut baroh khoit. To, paralok. Kumno phi long? Lashai phi khlaiñ em? Nga don hangne bad i Bob. Bob's the man. Yes. Rah ka camera kaba heh bha mynta sngi. Te ba ngi don hangne mynta na bynta jong phi baroh khoit mo. Kiba bun na pdeng jong phi lehse mynta la jan wan ka por Christmas phi la ïa sdang ban thied ban pet kiba bun bha ki tiar ki tar na ka ïing ka sem. Ki TV lane ki fridge lane bad kiwei kiwei. Mynta shuwa ban rung sha kata ka bynta shuwa ba phi pynthied, nga kwah ban pyni shuwa ïa phi ka long kumno mo. Te ngi don mynta hangne ha khmat jong kane ka showroom hangne. Kane ka dei ka home care showroom te phi te ki brand bapher bapher hangtei. Te kane hangne ka dei ka showroom kaba die ïa kine ki electronic, kine ki tiar electronic ba bun bha. Bad ngin ïa rung shapoh mynta sngi ban leit peit ïa ki katto katne tylli ki product la ka long ki TV lane ki fridge lane ki washing machine, bad kiwei kiwei kiba phi lah ban thied mo. Ba kham kongsan ba best shuh shuh ka dei ba phi lah ban ïoh Thar ruh da kaba phi thied. Kawei na kine, bad kan don ruh ki offer bapher bapher kiba ngan sa pyni ïa phi, ngan sa batai ïa phi shapoh. Kumba phi hangne ki bun bha kine ki company hangne, hynrei kaba nga kwah ïa phi, phi pynsngewthuh, phin kham tip bha. Bad ka offer kaba dang don mynta ka dei shaphang ka Lloyd. Kaba la don hangne la katto katne, bad mynta ka don kine ki offer kaba kham hit bad kaba kham pher. Ba phi lah ban jop ïa kine. Te ngin ïa rung shapoh, ngin ïa pyni ïa phi thik pa thik ka long kumno, katno tylli ki don, ki jait jait TV aïu, ki jait jait fridge aïu ki don bad kumta ter ter. Phi ruh kwah thied ne Bah Bob? Sa thied. Yes. Te na bynta kito ki paralok kiba mut hi ban thied na bynta kane Christmas, te ïa peit shuwa ïa kine ki video naduh ba sdang haduh ba kut, khnang ba phi lah ban rai kaba kumno phi lah ban thied, katno phi lah ban thied, katno tylli phi lah ban thied. Namar kawei ka long ba kane ka jaka hangne, kane ka dei ka showroom dei, ka dei ka showroom kaba la slem bha mynta la palat la jan kat ka rta jong nga la palat 20 snem tam ka, oh, ka rta jong nga te nga la kham hashwa. Tam. Ha, hynrei pat ka la, ïa ai hon ni kata ta. Sngi shuti ruh ïa ai hon tu bro. Kane ka dei kawei na ki showroom em hangne hapoh, hangne Shillong. Kaba dei ka, kaba la sdang da ki Khasi jong ngi, kaba dang neh haduh mynta mynne. Kaba ju ai ruh ki service kaba pher bapher, kaba lah ban pynpoi ruh ïa phi lada phi thied, kaba lah ban pynpoi ruh ïa phi shaduh sha ki ïing ki sem jong phi. Te ngin sa kylli bha ka long kumno da kaba ngin ïa kren bad ki sales person kiba napoh company bad ha kajuh ka por bad kiba na ka showroom, khnang phi phin kham tip kham shai. Mo paralok. Chalo. Te to, kane ka dukan ka don hapoh Dhankheti. Te ka suk bha ka leit ka wan. Te phi kynmaw kata ka dei ka Dhankheti Point nangtei. Te kane dei ka highway. Te ka parking ruh ka don shapoh. Te phi kwah parking ruh ka suk bha. Kane mynta sngi kan ïarap ïa phi ban jied bad ban batai kham bniah ïa phi ka long kumno mo. I Bah Bob hangne yn sa ring i video kiba ler ba ler bad ki video kiba ler baroh khoit ki dei jong i Bah Bob. So nice. Sexy. So. Mareh, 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 mareh. Hai, kumno? Kane dei ka dukan hangne paralok. Ka rung nangne kumtu shapoh ba ka dukan ka dei katai katai shatai shiliang. Te phi kwah rung beit shane, ong beit dus Bah Kut, phin ïoh ba pathias pathias ki tiar ki mar ki mata. So isi katai shatai ka dei ba phi wan napoh Seven Set. Katai katai dei phi wan napoh Dhankheti, phi rung beit nangne kumtu shapoh. Ba ka dukan ka dei ha kane ka jaka. Ïa home care hangtei. Ka don kawei kane ka jaka hangne, kane ka showroom hangne ba phi ïohi hangne baroh khoit. Te ki don ruh ki bynta bynta ba phi lah ban kiew sha jrong ruh, hynrei ba phi donkam ei baroh khoit, kumno ka dei ba kane ka jaka. Sngewthuh. To, ngi la don ni hapoh kane ka dei ka dukan hangne, ka la phi peit shane sawdong sawdong ki dei ki TV, ki don ki fridge, ki speakers bad kiwei kiwei kiba don hangne. Te Bah Carlos. Te ki dang don ki customer hangne kiba dang ïa wan ban thied ki paralok hangne. Te hynrei kawei ba nga kwah ban pyni bha ïa phi hangne. Ka dei kane company Lloyd. Kumba phi i kane dei ka TV ba heh tam ha jingim ba ngam pat ju i mano mano ruh. Nangta katei ruh kawei. Bad kine hangne kiba don hangne. Nga don hangne bad Anup, Anup no? I Anup dei napoh ka Lloyd, na ka Lloyd promoter. Te bad iba lah ban batai ngi shaphang jong kine ki company hangne namar ba kine ki dei kiba kham, kine ki company dei kiba kham pher, kiba la don mynta ha ka ïew la katto katne. Bad ha kajuh ka por ruh ki dei ki wanrah ïa phi ki technology kiba kham pher khyndiat. Te la don na pdeng jong phi kiba la ju shim, nga tharai phi tip bha ki long kumno, te ban kham tip kham neh ïa kali. Offer is going on till 15. 15, okay. Yeah. So, what do we have here? Offer is now is all TV they are given 1 year warranty, but okay, our Lloyd TV they are given 3 years warranty. First prize Thar, second prize Royal Enfield, third prize split AC, fourth prize Novante fully automatic club door washing machine with built-in heater is there. Fifth prize refrigerator and sixth prize. Ngi lah ban thied kano kano ruh, tangba kane ïoh prize. Ïoh lang, yeah. Yeah, 16,990, any TV, 18,500, 19,500. You can scratch and spin, you win. Like, oh, okay. Sure, sure. Na phi la sdang kane 25,000 phi kwah, hynrei phi lah ban ïoh haduh 17,000, 16,000 tam. Yeah. Kaba phi lah ban ïoh. And main thing is all are hard panel. Okay. All are hard panel. You can see 90 degree angle also, you can see properly picture clear. You can see. Any TV, not only, okay, 32 inch, is 55, 65. These two are web OS. All right. Web operating system. Okay. And over there we have a 75 inch and 65 inch. Both are Lloyd TV, but these are QLED. Q stand for is quantum, and these are Google TV. Both are, okay, Google TV. What does it mean by Google TV? Google TV is same only. Inbuilt 7,000 plus apps is there. Okay. You can downloading, all right, and see. So many company they are using hands-free voice command. Yes, but they, yes, are saying far-field voice command. Which means? No need to take the remote. No need to take the remote and see the voice command button is there. Alright. Ka, kane ka dei kaba long ban leh voice command, bym da donkam eh du remote, hynrei tang ka voice command ruh ka long ne TV kaba heh tam ha jingim. Can you do the voice command now, or you'll have to register your voice? No, it's Google. Or you'll have to use Google. Google. Oh, so which means you'll have to use your Google account, and then you can, like, okay. Open Hindi 4K song. Oh, nice. See. Oh, okay. It's coming. Nice. No need to press your buttons. Katei ka dor ka dei 1,04,000 ne? 900. Ba ki ai pat ha ka dor ba 70,000. 75,000. Oh, 75,900. Ne, te kane hangne ka dei ka TV ba 2 lak, ong dus ba kut, phin ïoh 86,900. Biang ha. An kita kiwei? 75 inch. 75 inch, 75 inch. Kane ba phin da peit cinema ruh la long kane peit. Sa, betul, shong bad ïa lei khan ma. Ka mut kiba poi kumba 24, 25,000, ba kin poi sha ka 16, 17,000 ïa. Te ka la ïarap bha ïa phi. Lada phi ong dus ba kut phin ïoh discount ba thias ba thias. Kane kawei, kane kawei, katu, bad kane, hangne. Size is 43 inch. Alright. Same thing. That's 75, 5 inch, and this one are same, same. This one also Google TV. Google TV, you have Dolby sound. And main thing is this one is Lloyd Havas brand. Ki, kaba kham pher nga tharai ka dei kane ka far field kaba phi ïohi hangne. Te ki don ki bym ïoh. Phim donkam ban use remote, da phi leh tang da ka voice command jong phi ka la long. Ha kane kam pat don, da phi peit kumto. Te kaba la don ka dei kum kane hangne. Te which means phi lah ban ai da ka voice control, ba phi shu kren kam ki la lah ban play. Te nangta ka don Chromecast ruh kajuh ka por, phi la lah ban download app. Downloading it. App and games and all that ruh ka la lah. Yeah. Okay. This one is magic remote. And what is that? Magic remote means like a mouse, like this. See. Oh, interesting. Remote jadu. See. Direct move here to here, see. YouTube. Oh, nice. From how far the remote can work? Anywhere, see. Kumba ka dang long ba naduh na jngai, na jngai ba haruh kane ka dang long, ka dang catch. Te u remote u kham pher khyndiat, phi la lah ban leh ban pyndonkam ïa ka, la ïa u remote kum u mouse, kumba lada phi leh computer, kumba la long kum u mouse ba computer kumta, phi lah ban jied bad ban jied ki option bapher bapher kumta. Because this one is QLED TV, quantum dot light emitting diode. This TV, they have a HLED. All right. Okay. LED bulb is here. All right. But yes, this TV, this one is QLED quantum. Quantum is blue and white bulb. Sorry, LED is full screen there. Oh, like this. Like that. Blue, white, blue, white, blue, white, like this. Okay. You got 100% color volume means realistic color. It's a all natural color. Natural color. Quantum LED is on all of the models or? No, no, no. Selected models. Selected models. Like I see. This is the one. Ngi para ba mi don TV, ani te ka la dei ka magic. Phi i mynta uni don u magic remote. U magic remote don ani. Just touch here. Ite. Khana. Dei. Ye, di taka. Like in the Dei kaba 50 something hajar, 50 plus. Te discount. Na mynta u Bah Cook, ki ai 30 hajar. Tangba phi wan shane ba phi pynkylli, ba phin tip ha kino kaba lah ban ïa match budget jong phi. Along with TV, you got stand and wall mount also, both. Oh, you get that also. Both, yeah. Ym dei tang kata, phi ïoh ruh ïa ka Thar ruh lada phi don bok. Free demonstration. Te nga tharai lada dei ba phi don jingmut, lada dei Bah Bob hangne ruh don jingmut, te lada phi shim kawei na kine, te phi lah ban ïoh installation, delivery also you do, no? Yeah, yeah, yeah. Te mo phi lah ban pynpei ruh shaduh sha ïing jong phi kajuh ka por. Kumba mynne phi lah ban ïoh ruh ba ka Thar kawei. Ka mut ïoh snem ka Thar, kit snem ka TV sha ïing. Sa. Nice. Nga don hangne bad i Kong Saloni, iwei na ki customer kiba ju shaniah ha kane ka company na ka por sha ka por, iba la ju katno tylli te nga tharai ki product Lloyd ki jong phi kiba don ha ïing te shuh. La bun. La bun tylli. Ki tiar ki biang, ki itynnad ruh, ka after sale service jong kane ka dukan ruh ka biang bha. La ju thied tiar la bun bun snem mynta. Te ki kiba phi la shim nangne? Ka TV, ka fridge, ka washing machine, Oh, ka okay. Steamer. Te lada don jingthut te ngi kum ki customer ngin leit shaei kein lada kam, Hooid, hooid. Lada kam biang ka after sale service. Ka dei, ka dei, ka dei, ka dei. Oh, phi la shaniah tylli tyllong bha ha kane ka showroom hangne. Kum ki nongthied ngi la pynlut pisa dei. Ka dei. Te lada ngim ïoh ka tiar kaba biang bad ka after sale support kaba biang. Sngewskhem kein. Namar ki Lloyd ki kham bit dor ban ïa ki Sony. Ki briew ki lah ban thied ïa ki tiar kiba biang ka dor, kiba biang ka after sale support. Ki don sa kane ka finance scheme. Okay, ngam bna ïa kata. Ngam bna ïa kata. Finance scheme ki jong kine ki, da phi don katu ka Bajaj Finance Finserv card. Oh, hooid, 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 hooid. Nga bun sien mynshuwa nga shu thied da kitu. Okay, ka ïarap bha lei. Hooid. Nangta ki don sa ki exchange offer ruh. Hooid, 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 hooid. Pyrthei mynta te ngi hap ïatrei hi. Bun sien. Ngim don por. Ka dei, ka dei, ka dei. Hooid. Te bun ki khun ki la ïaheh. Hooid. Thied kine ki appliance ban ïarap ïa ngi ha ïing dei. Te ngi ïatrei shitom ba ngin pynsuk ïa lade. Te ngin pynlut haei lada ngim pynlut ha ka entertainment. Kaba mut long da ïoh da ka TV kaba itynnad te ngi shong jaka ban leit peit cinema, shawei shawei shong ha ïing. Shong ha ïing. Ka dei. Save pisa ban leit. Save. La ïoh khot la ïa ba ha ïing ha sem di para marjan ruh. Best customer la dei ban ai sha i Kong Saloni. La ju thied man ka por. Thank you, thank you. This is the double door, no? This is a side by side. How do you do that? Just open. Oh my goodness. These are fridge. Ani la kar ka jingkhang ïing jong ngi la ani te. Freezer. This is freezer. The entire thing is freezer. These are freezer. This is the fridge. Kane kaba don jingkhang kumne, kaba long jingkhang kamra sum jong phi, kamra thiah jong phi. Te ka dor ka dei kumba 1 lak, ka jan poi 1 lak ïa. Te hynrei ka discount ka jong u Bah Kut na ka 1 lak phi lah ban ïoh tang 62 hajar ne. 62 hajar ne. Sa. Shu wan shane ong i dus Bah Kut phi lah ïoh ïa ta ka offer. Phin ym ïoh nei nei ruh tang nangne na Home Care. Sa. Lloyd. This is good, this is good, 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 good. Te ha kajuh ka por phi nga bat hangne kane. Ka don ruh man ba phi thied, phi lah ban long eligible ruh, phi phin ïoh ïa kawei ka mini fridge kane. Bad kawei kane ka TV kaba 43 inch. Te phi hap ban wan noh namar ba ka por kan ym shah, kan kut ïa phi tang hadien katto katne ka la kut kane ka offer mo. Phi hap ban wan noh Woodwood Home Care kan mo. Oh, kata ka dukan shapoh, mynta ngin kiew sha jrong, phi ïa phi pat shu pat ki tiar ki tar kiba don sha jrong. Te ki fridge, ki washing machine bad kiwei kiwei. Pyni lut ïa phi, kan pynsuk bha ïa phi. Ba shuwa ba phi pynwan thied mo. Bang, nga tip la i bang thied TV kawei. I Bob hangne ri dei bym don TV ha ïing, te nga tharai ka la long ka jingpynshoi kaba jur ïa ngi ngin thied TV noh. Yes. Oh, this. Oh, okay. This is a fridge, no? Yeah, Havells brand, this one is single door. Okay. See the wider and space also kham bun kin kane. Main gate kane. Focus kane. Okay. Kane dei five star, 3D flower pattern, virus free, as per load cooling, wider, and depth is there. Yeah, MRP is 24,890. After discount, our price is, this one is 17,500. Less noise, less energy saving. All right. Okay. Te ki double door pat? See the space. Okay. Kane MRP dei 39,390. But our price is 26,990. Ka mut ki tiar hangne kiba bun bha, lada dei hi jong ka Lloyd lei phi wan shim dei phin ïoh discount la kumno kumno jan marshiteng. Yeah. Almost 30 to 40% ka discount ka phin ïoh beit. And plus ka quality ruh kaba thias bha. Ki dei pure Indian brand, te lada phi mut ban wan shim em nga think I highly recommend. Na bynta kito kiba kwah budget, ki mar ke. And stainless steel finishing. Kane black dei convertible. Ka mut? Convertible. Phi kane dei freezer. Freezer. Freezer convert to fridge tang nion kane up. Do. Oh, ba la khang. Ba kwah wan shim noh. Ym dus ba kut phi la ïoh thias thikna ka dor. Color don mun. Washing machine ruh. Washing machine, see. This one is DG Grande. So many companies is there, LG, Samsung, Haier, Bosch. So many companies there, they don't have a built-in heater in semi-automatic washing machine. Only Lloyd they provide built-in heater. The main thing is touching glass. See the door. Okay, kam hap hi kan? No, no, no. Right. Any. Kane wash motor warranty dei 10 snem, spin motor warranty dei 5 snem. Baroh company la only 5 years warranty. Lloyd company, they are given 10 plus 5 and complete machine 2 snem. MRP dei kane 21,890, but our price is 16,990. Kane 12 kg. Okay. 12 kg same. Oh, heh bha kane te. Ba heh. Kane ruh. Kane ruh kumjuh hi. Kumjuh hi, baroh, baroh. Oh, di nice. Soft close door. Te ba kham lehse lei lei thep jan shibun shibun. Main thing is wash selector. All brands they have only three. Okay. Gentle, normal and strong. But here is five. Delicate, gentle, normal, intensive and ultra. Lloyd top load washing machine. This one is new arrival. Built-in Wi-Fi is there. Wait, kumno Wi-Fi? Voice command is there. Ori, washing machine ba shu leh da ka sur. No one, you can see any brand, they don't have a voice command. They don't have a voice command. Here is Google, Alexa, both is there. Oh, like that? You can command your mobile to your washing machine. Uri. 5D ultra wash technology is there. Double jet spray, dual lint filter is there, dynamic waterfall is there, and Hexa Max drum. Hexa Max drum is like, see the drum quality. Jet spray, LG they have only one, but Lloyd they have a two jet spray. How do you use Wi-Fi? Home Wi-Fi. You can just operate from anywhere. Yeah. So you have an app or something? Yes, it's there. Okay, okay. Oh, this one, no? BLDC inverter technology motor means less energy saving, less noise. Mo kine dei ki la kham long high tech kine, ki la kham long hi-fi kine ka rukom shna. Washing machine ba shu pynmih da ka phone ka dei kane. Mo ban da bit sa jaboh ha ka sapti, ka mut da dei phra khyndai sngi ma kane ruh. Mo lada ka la neh ka satin dei, ka mo kane ka dang lah ban pynkhuid. Ni washing machine. Main thing is rear panel. Rear panel don't fall the water here. Suppose so many brand you can see the front panel is Yes, yes. Mo kane kam don hangne kan? Ka don hangne te la hait um ïa. Ka don shatei ka light. Te lada phi tip de ki Havells kiba jule ïa kine kam electrical kiba bun ma kane dei ka brand lane ka dei ka company jong ka Havells kan. AC also, you have ACs now? Kane. Oh, kane. Hot and cold. Pyrthei mynta hangne pa Shillong ruh ki la donkam AC, te lada phi kwah AC wan noh peit hangne start. Dor dei kane 80,990. Offer? But kane, our offer price is only 58,990. Is there same thing? Same thing. Wi-Fi is there. Ta te la don Wi-Fi lut baroh khoit ma. Alright. Te kine ki mar baroh khoit lada phi kwah ban shim. Pure 100% copper wire is there. To, te kaba mut lada dei ba phi shim ïa kine ki mar nangne na poh Home Care, phi lah ban long eligible ba phin ïoh, ba phin jop ïa kane ka mini fridge jong ka Lloyd, kane ka 43 inch jong TV. Te bad kumjuh ruh, kaba ki dang leh, ki dang run mynta ruh ka dei pat ïa ka Thar, lada phi thied kano kano jong ka company. Ïa kano kano ka, na ka company Lloyd hi, phi lah ban jop ïa ka Thar, ka bike Bullet, nangta bad kiba bun bha kiwei kiwei. Te hynrei ka offer ka dang ïaid haduh mynta 15 tarik November. Te hynrei kaba ïadei pat bad kine kiba dei ki offer na Home Care pat kane kan dang neh haduh bad bnai December. Te kine ki dor baroh khoit kiba phi wan thied hi nangne, ong ba dei paralok jong Bah Khut phin ïoh discount haduh 30, 40%. Haduh 50% ruh. Phi ong ne? Haduh 60% ruh don peit. Phin ïoh ne, phin ïoh ne. Tip top. Thank you, thank you so much. Anup hangne dei napoh ka Lloyd promoter. Te, he's from the company, he'll be able to explain you better into when it comes to Lloyd. Te hynrei ba ïadei pat bad ka dor, ki offer bad kiwei kiwei ruh phi lah ban wan hi hangne ba phin tip. Te hynrei nga te nga la hun, Lloyd is the best. I would recommend Lloyd to everyone. Mo, tip top. Chalo. Join ma nga hangne i Kong Lucy, iba dei ruh ïa i trai jong kane ka showroom hangne. Kong Lucy, can you tell us a little bit about the offers that Every 3 months. Okay. Every 3 months, that comes to about four times. We do get a lot of companies coming in and all, you know, asking for, you know, they want to put on their brands in our shop and all that. But the first thing that I ask them is that whether they have service center or not. Okay. Yes, if they don't have service center, then I'm not interested. When you come to a certain place and you come here to, you know, put in your hard-earned money, then, you know, the question comes to whether, after buying this, what would be the service? Okay, because you can sell anything, anywhere. Right, right, right. But then if sales service is not there, then so our customers, whoever takes products from here, we make it sure that it's delivered free of cost. Okay. In Shillong, we were the first outlet to start free delivery. There was no free delivery. So we were the first one to do that, and of course now other shops have also followed up. We deliver within the 25 to 30 30 kilometers. Kilometers. Okay. Exchange offer is there on fridge, washing machines, and refrigerators. Yeah. Even kitchen appliances we have. Kitchen appliances. Stoves and all that. So whoever wants to get a new one, then they can just come exchange and then take home a new one. Yes, yes, absolutely. Yeah, yeah. To paralok, ngi la poi shuh ba kut jong kane ka video, ngi la dep ban shoot hangne, ngi la don ma nga bad i Bob hangne ba dang shu dep ban shoot bad ki mar ki mata kiba ler ba ler ngi la lap hangne. Te na bynta jong kito ki paralok kiba kwah ban wan ban peit, lehse ïa kum kane kaba heh, ba phi lah ban ïohi kine ki sim ki doh kiba heh ba heh, kajuh ka por ruh, kiba rit ki don nangtei, nangta ki washing machine, ki fridge bad kiwei kiwei jong ka Lloyd. Te phi lah ban wan shane, ong ba dei dus Bah Khut, phi lah ban ïoh discount haduh kumba 30, 40%, 60% ruh ki don. Te kum kane hangne lei lei ka dei 2 lak tyngka, lada phi ong dus Bah Khut phin ïoh haduh, ano, 86 hajar. 85, 86 hajar. Hai, top. Tapi kane ka offer napoh jong kane ka showroom. Te wan, lada phi wan phin ïoh ïa ka offer. Te kat kiba wan hi hangne phi lah ban ïoh ïa ka offer, namar ka Lloyd ka ai offer shikit bha mynta na bynta jong kane ka sale ka jong ki mo, bad khamtam wat klet ïa kane ka Thar ruh kaba phi lah ban ïoh lem bad kane ka TV. Ym tang kane, ki dang ti kiba rit ruh, lada phim don jaka, te phi lah ban, lada phim don jaka ban buh kat kane, phi lah ban buh ti kiba rit, kham rit ruh. Te hynrei ki don pat ki features kiba ler ba ler. Sa ong ba dei paralok Bah Khut, ba ïohi na video Bah Khut, ki sa ai phi ka dor ba thias bha. Sa wan thied ïa ki TV Lloyd, sa wan peit ki AC ki. Oh yes, AC ruh. Ki item tu i don. Ki AC, ki fridge, washing machine, ki top door, ki Aïu kito? Side load ni. Side load, ki top load, kito baroh khoit. Kiba ngi ngim da tip, ngim da bana bha, te hynrei kiba thias palat. Te shen phin sa i, kawei phin sa i TV noh ha ïing jong ngi. Ha ïing jong nga ym don TV, ha ïing jong ngi ym don TV. Mynta ngi la ïoh mynsiem nangne hap ïarah noh kawei. Yes, ta kan. Sa shem biang bad ngi kawei ka video. Khublei shibun. Bye bye. Tip top thias tinas. Chalo. Isra pop.